khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka TMC u Bah Charles Pyngrope. Hynne ka sngi haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u la ïathuh ba ki paidbah jong ka Nongthymmai ki la rung sha ka TMC. Bad na ka liang ka jong u, un sdang ban thung ïa ka organizing committee, bad hadien kata, kin sa pynsngew sha ki paidbah shaphang kane ka seng. U la ong ruh ba kin sa rung sha man la ki block. Ki don ki block ki ban neh bad ka Congress, bad ki don ruh ki ban mih bad don bad ka TMC. U la ong ruh ba ha ka jylla ki briew ki la rai lypa ban ong ban pynsngewthuh kam don kum kata. U la ong ruh ba ki briew ki peit shuwa ïa u kyrtong, bad hadien ki sa peit ïa ka seng. U la ong ruh ba ka TMC kan pynmih kyrtong na baroh 60 tylli ki constituency. Phi nyngkong eh nga kwah ban pyndep shuwa ïa ka block jong ngi, jong Nongthymmai. Mynta sngi phi la ïohi ba baroh, ki samla, ki longkmie, ki rangbah, bad kiwei kiwei ki seng ki la ïa rung sha ka All India Trinamool Congress. Ïa kawei ka kamram jong nga ka la dep. Kum u MLA, kum u president pat mynta, mynta ka taïew ngin sdang ban form ïa ka organizational structure jong ngi. Ka mut naduh president shaduh sha ki booth presidents pher jong ka jylla hi baroh kawei. Hadien kata ngin sa pynsngew ki paidbah ïa ka rukom treikam jong ngi. Kaba long very people friendly kein. Man la ki constituency. Namar ba ka rukom pynlong meeting sha Garo Hills bad sha Khasi Hills kam ïa phet. Te mynta phin lum beit hajuh shane kam long re namar ba kam jngai ki area. Te ngin hap pynlong district wise lane constituency wise kumta ter ter ban pynrung ïa ka AITC sha ki paidbah. Hato kan don ka enrollment drive? Yes. Kan don enrollment drive. Lem bad ngin rung sha ka block, ma ka block la don lypa. Te don ki block kiba, don kiba neh bad ka Congress, don kiba mih na ka Congress, bad ki form ïa ka AITC. Te ngin pyndep shuwa ïa katu ka program jong ngi. Hadien kata te ka enrollment drive te mynta hi ka la sdang. La sdang. Bad ki block ki dei ban pynlong ïa ka enrollment drive. Lem bad ki block kan wan sha u president jong ka block, kan wan sha u district president, kan wan sha u vice president, kan wan sha ngi. Sha ka organization structure. La pynshai. Hynrei ïa ka vote share jong ka Congress ruh ka la neh te. Mynshuwa u David ïoh katto, mynta kane ïoh kham bun. But let's say it is always the case when the government is in power, the advantage is always with the party which is in power. In normal circumstances. There have been other circumstances also, but normally ka shu jia kumta hi. Don jingkren ïa mo, ka don jingbakla mo ba. Nga ai ma nga hi. Nga pynlong ma nga hi convener namar ba phi ïohi ïa tu por. Dang shu dep jia kumtu ïa khun te. Ngam shym lah ban concentrate long 100%. Te nga ong ïa to ma phi sumar. Ïa phi sumar bad ki team. Ngan don ha syndah bad phi. Te kumba nga la kren, kumta hi nga la leh. Hynrei ka kam ban hap trei hapoh ka on the ground, nga la ong ïa i. Hynrei ki meeting te baroh nga la peit. Meeting step, meeting miet, naduh na Nongkhyllem Rynïeng shaduh sha kut, ha khlem pep ta ko. Both the Congress and the TMC, the ideology is all similar, except there is more discipline in the TMC. And kata ka chairperson jong ka AITC, Mamata Banerjee, ka la ong ïa ngi, la mleh ka ruman to ma suba maintain discipline. It will have impact because it is a party that has a track record, proven track record. Kumba ka jia hapoh West Bengal. Against all odds. And the main thing is the leadership, the leadership is strong, right? And everything follows. Kiwei kiwei ruh ki ïai beit. Without the leadership, the jia. There are many factors that determine the outcome of an election. But the primary factor is not the color of the party. Primary factor. That is what I'm saying. Many parameters ngi hap use, no. Ngin hap peit ïa ka jinglong jingman jong u ha ka saiñ pyrthei, ha ka imlang ka sahlang. Kita baroh khoit have to take into place. Nud ban pynpaw sha ki sha pyrthei, but it is still in the confidential discussion stage. Te ngam kwah ban shim ki kyrteng jong ki. Sa ki la don ki La don, la don. And phi tip hi ba mynta ruh kim lah ban wan namar ka don ka anti defection. Te kita te hypothetically ngam lah ban ong. Phi, nga peit hangne hapoh ka jylla jong ngi, khamtam Khasi Jaiñtia Hills. Ki briew ki la ïohi lypa bad ki la rai lypa. Te ban shu ong ba ngin hap pynsngewthuh ba ka lem ka party ba kumne ba kumtai, kam da don eh ka jingeh. Peit kumta sngi ban ïathuh ha phi, ngam shu poi pyrkhat ba kin wan naduh katno. Ki pyrkhat tang 500, 600 ki la palat ki 700. Ai por ba lyngkot kata u da ka message bun ba kim don hi tu WhatsApp ruh. Kim don ki por ban dei ba khot. Te mut la dei ba ai public ai te mut la control shuh. Te kawei nga sngew ba nga kren bad ki riew rangbah. Ki peit ïa kata u candidate ki. Ngam ong ïa nga ïa ha ka politics. Imat ha ka Khasi Jaiñtia jong ngi. Ki peit shuwa candidate te peit. Hadien ka sarong ka seng kein. Namar u candidate lada u biang u briew bym long te pynjin da ka seng pynmynñiuh. Te kata ka jingsngew ka la rung ha ki paidbah. Ma kine ki Congress u rai te. Te ma ki ong ngi vote ïa u Bah namar ba u Bah trei na bynta mutdur, so ba trei na bynta paidbah. That is most important, that's all. Ma ka TMC ka dei ka national party te. Ngim lah shu jied, ngi da doctor tu, ngi hap leh full.